Wat hapadeng gajing mana ke balabo da National Green Tribunal na NGT ban khang ti doyong ha kajela handai gajing ti doyong ha ki babon ke jaka jong East Giant Hills District kadang jor ban khamtam ha kisnong jong ke ilaka nongkhle par ilaka sutunga ha kajinya lanti manle saipung ha ka khatsau tre ukala lengkot unong lom khobor ha barong sa kasnong kaidong bat mulasngi jong ke ilaka nongkhle talap ba kajing ti doyong kadang peteng ha ki babon ki par ya ka balala long trai dau ba serpai sutunga men keren sadap Dinus Siangshai, Bon Lamurong, Victor Suja, Nelang Lingdo, Beda Dekhar bat kiwe kat kum kajing thu kinong pej bat nong trei jong kini ki parti doyong. Ka hukum na ka NGT ka sya ban kitang yo doyong beradap ti lupa. Handai om sya ban klong tmai. Kat bah kajing ya lenti jungi kumbala yui bah ki jaka babu doyong. Nadu la rambai terter ki baju dap smam baros kata mentah kila thelilon. Bat amdan iesho lai satang kat to kat ni ki badang penpoi thamai na ki jaka klau jong ki ilaka sutunga ban nongkhle ki babon ki nong trei ha ki ni ki jaka ki de ki barjala na silchar ban na ki wei de ki jaka jong ka jala asam bat kumjuru ki jaj ban reu nepali ka ba pausha ya ki jingwan to ki barjala sa ka jala ban trei ha ki ni ki parti doyong ki kat to kat ni ki nong song jong ki ilaka nongkhle ki lai tho ba ki nong song ki ilaka sutunga kilawan kini jubore ka jaka jong ki tang ban yo ti doyong nudu kasnam araja khatwei bat pendok lotro iki marap hakini ki jaka klam dakhen iki ding so bat ki ding ki set ladan ro ki par doyong ki bedang shutishan bat ki ba 4 lap doyong watla ka jingjeliu kala long pala lais pa phot sapo bat penjular ya kamaryang da ka pengat iki ding ki set bat tap da ki mau iki babon ki jaka rap jakariang habakran bat ki katto kat ne kirang ba jong ka jantia simen kilai tho ba ka omru kala duna bha bat kamlong so ka babet bandi ban bam ha ka ilaka sutnga bat le session ken sama di kajing kerdu ka bakraw haki por banwan kat kum kje tho jong kinom song snong ka thain la ang ba kum ba kalong menta bon na ki jaka song snong kla long halor ka krem bat kum jo ki surok bat kiwe ki bala ban ngam sapo hakano kono ka por haki benta jong ki ilaka nong khle kadan ro ka krem ka balatep kum ka krem laben ha ka snong nongrem ka ba mi shedu ka snong mulasngi ya ka balatep kum ka krem let pra bat ha ka benta ka ba padang pat latep kum ka krem shre ka ba ha ba ka snong khaidong bar kinong trei hangni ki kamai man lakasngi amduna ya ka 10,000 hadu san hajar sitayo